na ka kti ka jong ngi. Ha ka ri la jong. Lada ngi kren ïa ka jingshisha. Ngam dei ba nga pynshit, hynrei nga kren ïa ka jingshisha. Nga kren ïa kata ka jinglong trai ïa ka ri ka jong ngi. Nga shait kylli kylleng kylleng, nga ong, rah kti, mano uta u phla kawait, khun shynrang ka kmie, uba marwei lada u leit ha Polo, ha Police Bazar, ha Laban lane hapoh Jail Road, lada bakla u khlad jait ban lut ban pyneh. Ym don uwei ruh ban lut ban rah kti. O, ngi don 1500, 2000 te ïa ïaid shongshit ha surok bah ha ri la jong katba mon mo. Don marwei pat tnong poi sha Sohpet. Kata ka jinglong trai ha ri la jong. Kane kam dei nga ong nga pynshit, ngam ong ba ngin ïa khlaiñ leh beiñ ïa kiwei, em, namar ba ka don ka jingpyni bor. Kiwei kiwei ki jaka ruh kam dei ban ong ba ki shong tang para ma ki, don hi kiwei pat ki jaitbynriew kiba nabar. Hynrei u trai shnong u dei u trai shnong uba ïoh ïa ka burom. Te ngi kwah ba mano mano kiba shong ha ka ri ka jong ngi, ngim ong ba kata ka party jong ngi kan pynïashun ïa kiwei pat ki jaitbynriew, hynrei ki dei ban burom kein ïa ka ri ka jong ngi. Ki dei ban tip kein ba ki im ha ka ri ka jong ngi. Ki dei ban tip ba ki ïoh jingim na ka ri jong ngi. Kin burom kein ïa ngi kum ka jaitbynriew. Kata ka dei kaba ngi kwah. Kata ka dei kaba ngi sngewthuh.